kajing kublai step ya pi sachisin pat ngi wan biang shapi da ka ktin ka jo Blei hagani ka step bangan puli hagani ka por na ka kitab jong Isaya kal nong ka balai popra ka khot ka basan khilet batu ong hau Hesekaya kumne ong utrai u Blei u David u fa jome ngalayo Sngew ye ka jing tuai jome ngalayo i ki umat jome hakmi an pankhai hakisngi jome sakhat satsna u Blei ulayo Sngew ye ka jing tuai jong u Hesekaya uyo iru ki umat ki jong uneus im Hesekaya us im jo ke juta haba ka jing maham no Blei kalawan lengbau Isaya ban let sha u Hesekaya ban maham ye u balada umpen bet yala ka ying un sayap unom im setia u Hesekaya habolio Sngew ya ka ktin ka jo Blei bad ya ka jing ma ka ba ap ye u wat lau deus im simpan simpan kesan yalade henrei ulet ban wat ya ka khmat u Blei ban penret ha ka jing duai bad ka jing jau umat kum ta habo Blei yo i bau Hesekaya ula penret bau la duai sho Blei bau la jau umat Blei ula pen kelano ka jing mut cha u bad u Blei u ong menom yap henrengan pen kha ya me sakhat santli kisnem hangning yu i bau Blei ubangi syakri u Blei jong Hesekaya u Blei badan bor halor paro ude Blei wayo Sngew i gajing duai wai pawai gajing duai jong pi lakalong kabarit ne ka bakrau lakalong hakanu no karukom haba pi duai da ka bapenrit da ka do not paro haba pi duai da ka ta gajing nget sha u Blei ken mau ba gajing duai jong pi u Blei yo Sngew bat u Blei unom shu khain dep lane u Blei unom nyautat dor ya ka jing duai ka jong pi duai nam tai lade pi duai nam ta ki wei pi duai nam ta ka no ga jing shem ha ga jing im u Blei yo Sngew ya ka ta ga jing duai bat u Blei ula ruban le palat ya kata ka ba pi pan ya kata ka ba pi kemilan ti ka ba pi angnut ong ka Bible na ka sti ka jong Apostle Paul si episode nong ka balai ka ko ka arpo how tau bale ubala ban le kham tam ban ya kata ka bangi kemilan ti ngi perkhat la ni ngi pan ta de Blei jongi uba ka Bible ka yitu uyo Sngew ya ka jing duai jong ka hana ka pan ya ukun cendrang bau Blei un ai ka henry Blei u ai om tang yo Samuel Blei u ai sa sangot ki khun hadin jo Samuel hakahana u Abraham upan no Blei ya usambai ya ukun banong usambai jong u banong nong yo pateng jong u henry Blei u ai hau Abraham om tang ya tang yo we khun henry Blei u ai ya ka jai penri now Abraham lami u Ishak now Ishak lami u Jacob but now Jacob lami khat arjat ki khun Israel but kini ki khat arjat ki penlong ka jaj penriu Israel ka bakrau tau Blei ubangi duai tau Blei ubangi syakri deu Blei yo Sngew ka jing duai baru yo i ki umat ki jongpi kanunu ka ji syam jongpi ka jing thang ka pi syam ha ka jing im ka jongpi ka jing jang mat jong pi naga banta ki wei ba pi duai pi asai u Blei yo i ka jing jau mat jong pi namar ki jing shem ha ka jing im jong pi yam pi duai pi jau mat naga banta lo lok nam ta la ki khun naga banta ki kami ki kpa naga banta ki mensim ki bokordor naga banta ki jing sokia ka jong pi ya ka imlang ka salang naga banta kanu ka dau ha ka jing duai ka ba ma pi jau mat ka ba ma pi the ya ka do nut rengkat ki umat ken mau bo Blei yo i ya kata bar ka Bible ka ong Blei upenlang ite ki umat bagi ta ki umat ki kiu kum ka trem jing ubi thang sha Blei jongi ude Blei wa nyu kor ya ki jing duai ka ba ki briu jong u ki duai sha bar u Blei jongi de Blei ubanom pen pai tali
ia ka umat ka balajau kan nom lek phai thali Henry kadon kador haka bat kumta Blei u ainong na ka benta ke jau mat ke jongi habangi wan cha u Blei da ka do nut baro da ka do nut ka balwat balwet bar ka bapai Blei jongi ude u Blei we yo Sngew ke jing duai bar we i ki umat na ka ta ka daw yo i Blei we yo Sngew ke jing duai jo Hezekiah yo i ke jing jau mat jong u bar u Blei wan ban kerku ya u ban ai u sa khat santli kisnem ba undang im haga jaka ka bola dei ban yap Henry Blei kerku ya u bat Blei la ban le haga jing im ka jong phi ka jing duai jong phi sha Blei kam long ka bleno e i umat ki ba phi jaw haga jing duai jong phi sha Blei haga ta ka jing nget ka ba phi don sha Blei kinom le no e bat u Blei un kerku u Blei un pen phai pat ya kata ka ba phi the sha Blei ka ba phi ai sha Blei la ka long ka jing duai la ka long ki umat ki ba phi jaw ha ba phi wan sha try ha ka jing duai Blei un kerku ye phi ka ni ka por ha kar teng Jesu